Ki khubor ka Batesi TV. Sophistication meets style. The stylish trendsetter Tata Curvv SUV is in town. India's first coupe SUV is now in Shillong. Net Foodish. Order ma phi, ngin wanrah ma ngi ha khyrdop ïing jong phi. Ki nongïalam jong ka Khasi Students Union West Jaintia Hills District Unit ba la lamkhmat da u President u samla Laitphar Syngkrem ha ka 14 tarik u Risaw 2024 ki la leit ban aiti ïa ki 17 tylli ki mat jingdawa ha ka District Selection Committee ka West Jaintia Hills District ban dawa ba dei ban wanrah ïa ka thungkam thungjam kaba khuid ba suba, namar ba ka District Selection Committee ka dei ka shlem treikam kaba peit ïa ka thungkam thungjam ha ki tnat bapher bapher jong ka sorkar jylla ha ki district. Ha kaba ïadei bad kane ka seng ka la aiti da ka jingthoh ha ka Additional Deputy Commissioner jong ka West Jaintia Hills District ryngkat ka jingdawa ban ym thung dkhot da ki riew saiñ pyrthei hapoh ka District Selection Committee khnang ba ka thungkam thungjam kan ym long kaba leh shiliang khmat. Ngi dawa ka DSC hapoh West Jaintia Hills District. Namar ba DC ym don, shim shuti, te ngi kynduh ïa ngi additional. Ngi liang jong ngi ka seng, kumba ngi ju la lap ha ki snem ba la dep, ha ki por ba la dep, ba ka don ka jingthurmur ha ka thungkam thungjam hapoh ka district jong ngi bad baroh kawei hi ka jylla. Haba ïakren bad ka Ri Khasi jong ngi, la jong ka Garo Hills, namar ba ngim tip. Kane liang jong ngi ngi lap ba ka don shibun ka jingjyrsieh ha ka thungkam thungjam bad ka jingbymhok ha ka rukom thungkam thungjam hapoh DSC. Mynta ka sngi ngi la wan dawa na ka sorkar hapoh DSC ïa kine ki 14, ïa ki 17 tylli ki mat. Ïa kine ki kum ka seng bad ngi khmih lynti ba ka sorkar kan pyntreikam ïa kine ki jingdawa jong ngi kum ka seng. Namar ka jingkwah jong ngi ka long ba ka thungkam thungjam hapoh ka district bad ha baroh kawei ka Ri Khasi ka dei ban long kaba khuid, khnang ba ki samla kiba wad kam wad jam, ki samla kiba apply ïa ki kam ki jam ha ki department kiba pher bapher bad kiba thoh exam DSC lane ha kano kano department, kin ïoh ïa ka jingshaniah bad kin kaei kaei kaba ki khmih lynti kin ïoh. Ngi la dawa shibun ki mat, ïa 17 tylli ki mat na ka DSC bad ngi khmih lynti ba ngi kum ka seng ngin ym shong kylli kti bad ngin ïai wad shuh shuh ki lad ki lynti ban pynbeit ïa ka rukom thungjam ha ka district jong ngi bad ha ka jylla hi baroh kawei, khnang ba ki samla jong ngi ki rah pule ha ki kyrdan kiba pher kiba pher, kiba pass, kiba wan shakhmat ha ki kyrdan kiba pher bapher, ba kan ym don ka jingthok ka jingshukor ha ka thungkam thungjam bad kiba dei hok ban ïoh ïa ka kam kaba ki dei ban ïoh, kin ïoh hok. Bad ba ngi dawa ruh na ka sorkar ba ïa ka DSC ym dei ban involve na ki politician, ki politics ym dei ban involve, namar ba shisien ba la involve ki politician ka mut thungkam thungjam ruh kam beit shuh, namar ba la sngewthuh shisien ba la involve politician ka mut ïa ki kam ki jam bun ba leit sha ki ïing ki sem ki jong ki hi. Ym dei ba ngi bishni, ym dei ba ngi atnuh, ba ngi bishni ïa ki ba ki ïoh kam thungkam thungjam ïa ki ba ha ïing ha sem jong ki, hynrei ka jingkwah jong ngi ba ka dei ka thungkam thungjam ka dei ban long kaba khuid, ka dei ban long kaba suba. Ba ngi khmih lynti ruh ba kine ki jingdawa jong ngi, kine ki proposal jong ngi sha ka DSC kan ïaid beit, kan ïaid beit katkum ba ngi propose ïa ki, katkum ba ngi dawa, khnang ba kaei kaei ki jingthmu jong ngi, ym dei tang jong ngi bad baroh hi ki paidbah ruh kin khmih lynti ïa ka jingbha nangne shakhmat.